Hagaba na konsyap ngamla klem na ay kuble pi iwe pai we hagane ka por ko mata lingba jong ngane ka YouTube channel ka jonga hoi perlok bije ngakar pat pi semua wadang skip iya gane ka video semua ban snap ki jingbatai jonga lada pis ngwidei to ship ki lada pim ngwidei ay pinyai ta jong garanti bat ka ka banga hingal amat ngampwa bat mapi iwe pai we pilman bat ka ka banga la sya penbit bat ngam nam kwa mapi pingat hakum kata kajik sya penbit deka ka banga kwa ban keren ban ong hagane ka por ka mata hoi ngan sabu ki nomor phone jong ki briu kiba thok ya phi ki ong ya phi ban ai kam ai jam ngan sabu yon nomor phone jong kita ki nong thok ki nong skor lengba jong kani ka video ka pamanta pek bar sngap adu wakut jong kani ka video ka jonga ka pamanta lada kini ki nomor phone ki banga ngabu lada shubu mana la shari kisngi lada kini ki nomor ki juk ki nomor ki wan ban phone yapi wat nom nge yaki ki ong bai kumne kadon ka kam ka balai apo polis bajar kadon pat ka kam ka balai cepo star cement kadon pat ka kam ka balai syapo damsai kadon perkakam kabalan sya kum tak kila benong ter kila ben kam gini ki brio om de ya ke bengapen but ya ke jingkran jogi ba PS lang do andre wat da manganda nala deru ngalangan kum kini ke jajing sya aryam ngaru we ne ki balade funteng ya iba PS lang do hagi por mensua hagi ki por ni wat bayar kam te kila advertisement leng baki FB leng baki WhatsApp group mo katun kam ka balanya polis bajar katun kam ka balai poster semen ki ai khasan hajar sibnai ki ai khasan hajar sibnai kathia kadem free ka pam gadi free te ki khot ya phi ki fun ya phi ki khot ya phi banlai kendo wan hang ni hapo office dungi kumta ngin sabatai kumta ter te onda pi ale cita kipan yapi kapisah donru napdeng jungi bakipan lai hajar tengka don napdeng jungi bakipan san hajar tengka don pan napdeng jongi bakipan ro nyau lane pra hajar tengka kumboong iba pias tendo kipik hakar kom kadur khmat jong breu kipik hakar kom ka jilong jong breu ngaru we ne kibalangan hakum kini ki upper tika jingketu ko jonga ya pi ki nong shong jonga jalame khalia ki rikasi jantia jangi ngimdei ya ka banget kelumar kila ya pi berbit dakum ne kumtai ki ong pi ai kapisa kata hajar by uniform by register hakata kapor nga ko abri tu bi hakata kapor ka ba mangangala le hapo goti kadon ka office duki hapo goti kadon ka we ka kanthei bat lainut ki chenrang ki babon ke samla jong ka rikasi ke jengi kile ban apply ya kam don na play duki baki apply ka kam air hostess don na play duki baki apply hana baki apply ka kam hospitality don na play duki bat ki kwa ya kam nursing don't bring ki kwa kam security ki ong choose anyone kino ki ba pikwa hangta hapo juga list ka juki kila don ki kerteng pikwa hospitality ne pikwa nursing ne pikwa security ne pikwa ki kwa ni pi paro hangta la don lu ha ka ba khadu kharwai ki ong ni pi ai kapsa ka bai jersey oh sorry ka bai uniform bat ka bay register piwan joino haga kata tarik ka jingketu ko jonga han ka por ko bangta kumba mangi ngimat ngim kwa ro mapi pingat hakum kita kecik hakum kita kijat tembik bat kijat jingriam mono ki bangkwa ya kam adi kasana jarte free ka bam gede free kathia kadem free kini katai ani kasana jar perti ketu kam ta kalah tapi kalah te kasana jar free lut nang sedong
ngimdei ban ngek kelumar. Ngimdei ban ngek kelumar ko ki kun juga pino terem. Ki perlo ki prasnam, ki map, ki marjan ki marpa. Ki kur ki kha ki man kumta ter ter. Ngimdei ya ka ban ngek kelumar. Lara ki don kino ki Under Testament, hoi pila ban apply ki. Lara ki ong pi ai ka pisa. Wat nom li ai. Kelumar ka pisa. Kijing penbit bal kijing syariam hakin kiski ki pemandar ong pi kidang jelai kijing syak penbit bat kijing syak kro kijing syak pengop ngidai banlong ki bastat ngidai banlong ki basian bat ngidai banlong ki jamnut bat ngidai banlong ki basian kum upsen ngiapan sian hakin kiski kiri kiski berap tang dak kijing snew tang dak kijing snew tang dak kijing batbor tang dak kijing lebor tang dak kijing syukur kiba lai project lai purkom dina kalian juga ngam tadi iya kapan ong ngam ka por ka bangta di tangan ni video juga ka por ka bangta kublai syukur